Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. La kut ka jingïaid lynti ka club Inter Miami ha ka Major League Soccer mynta ka samoi. Hynrei ka long pat ka jingkmen na ka bynta ki nongkyrshan u Lionel Messi lada kane kan urlong. Ka jingkyrmen jong ka club Inter Miami ban ïoh rung sha ka playoff ha ka Major League Soccer na ka Eastern Conference mynta ka step ka la kut hadien ka jingshah rem noh ha khmat ka club Cincinnati da shi kol la nod. Ka club Inter Miami mynta ka step ka la ïoh ban pynmih madan ïa u Lionel Messi. Bad ha kane ka jingïalehkai ka la pyni shai ka jingïalehkai kaba khlaiñ bor ha kaba ka la ïoh ban ïalehkai haduh 62% ha ryngkat 16 tylli ka jingshoot shapoh kol. Katba ka club Cincinnati ka ïoh ban ïalehkai tang 38% ha ryngkat 13 tylli ka jingshoot shapoh kol. Hynrei ka long kaba sngewsih pat ïa ka club Inter Miami wat hapdeng kat kane ka jingïalehkai kaba khlaiñ bor ka la shah rem pynban ha khmat ka club Cincinnati da shi kol la nod lyngba ka kol kaba la thep da u Ebarel ha ka minit kaba 78. Lyngba kane ka jingshah rem mynta ka step ka jingïaid lynti jong ka club Inter Miami ha ka Major League Soccer mynta ka samoi ka la kut. Wat lada ka club Inter Miami ka dang don sa ar tylli ki jingïalehkai kiba dang sah ha ka Major League Soccer mynta ka samoi bad lada ka jop ruh kam myntoi shuh ïa ka club Inter Miami ka la duh ban rung sha ka playoff ha ka Major League Soccer mynta ka samoi na ka Eastern Conference. Bad haba phai sha kawei pat ka bynta ka long kaba kmen na ka bynta ki fan u Lionel Messi lada kine ki khubor kiba la mih ha kine ki sngi kan long kaba shisha. Bad katkum ki khubor ba la pynmih da ka Spanish publication Sport long ba lada ka club Inter Miami kan duh rung sha ka playoff ha ka Major League Soccer mynta ka samoi kan long lehse ka jingïoh lad ïa u Lionel Messi ban leit phai biang sha club barim jong u kata sha Barcelona ha ka transfer window kaban sa long ha u bnai January lyngba da ka loan na ka club Inter Miami. Te paralok ngin sa peit ha u bnai January hadien ba ka transfer window jong ka club na Europe kan sa plie biang. Hato kane ka khubor ba la pynmih da ka Spanish publication Sport kan long ne em kaba shisha na ka bynta u Lionel Messi ha kaba un sa leit phai sha club Barcelona lyngba da ka loan na ka club Inter Miami. Te paralok tang kine ki khubor nga ngeit ba phi la sngewthuh, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.